Ekor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Maoyongrim. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa. Create, inspire. Ki nong yalam ka senjok ki nong sen shar shinong ka bri nyautrep. Ringkat ki nong yalam ka senjok rangba kur ka bri nyautrep. Ha ka sautrek unailar arja punrio. Kila IT da ka dorkhas ha ulat ka jala. UCH Vijaya Shankar. Da ka jingkarpat ba on ai ka jing menjor ya ka jing penbet thamai. Balawanra da ka Khasi Hills Autonomous District Council ya ka Section 16 jong ka Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land. Amendment Bill 2026. Ya ka bapendamno ya ka gentian ban ya selok shwa ya ki dorbar shinong dorbar raj bat ki dorbar hima ha ka beidei bat ki jaka ki puta. Ha ka jaya keren bat ki lat pathai kubor. Usketri ka senju kirang ba shinong ka bri nyau trep. Uba RL bla ulong ba ka jingwan ra ya ka ni ka jing penbet thamai. Kalong kumba pendono ya ka bor jong ki kli nong senshar shinong bad na kalyang jong ki ni ki arteli ki senjok. Kin salit ban pensngau ya ka ni ka jo ka man hau sembut menteri rang ba ka jala. Uba khmi ya ka tanat District Council Affairs uba Preston Tensong. Jimuan ni penduduk ni yolat gejala kolong ban pensngau hu ya ka jing sngo ka jongi na kaliang ka senjuk kinok sensyar snong ka beri hunyo krap bat kunjuru na kaliang ka senjuk kirang ba akur ka beri hunyo krap halot kene ka proposed amendment Land Bill 2016 di kumbepi pilai dan nilai sedang bania na kawai district nila donru ka jing yalang pajba hagan nyautarek ba baro arti kunhon nile merjen lang ba ngingi persya ya kani ka jingwang no ya ka section 16 da kani ka proposed amendment 2026 dingingi kentu yulat gejala ya ka kabla don lupa kadai ban ne bansa marga dis council kadai kanong pek kanong ri kanong sumar kanong da kanong ker jongi hindaw ka siap ka jongi ya ka longjat ka long ha ka jongi ha ka jo por kanong pek ban sumar ya ki culture ya ka custom ka jongi ki riti ki dustur ka jongi ke habai ba ka long kumne ba pangitip ba kila pha ya ka bel ban yo ya ka sen jong lat ka jala ni wan ot ban nam bu mar ya ka ilka act 2024 dai mo hiba ya ka asen ke tu bat ya ka line cha ko te menta kumno mo un persya ya ka ka ba ula kubot na ta ka wi wan ban summit ya ka memorandum ho ban pau ya ka jing snow ba jungi daga musim ka bas ngau khia bang yempoi perhat ba kata kabalong ka kami ga jongi kaban yada yangi kum gajat benreu bat mangi ni kathamai ga jongi ka dei bat gadis ko sel menta kami penban dakan ni ka jinge ka ba wanra kumtang yang ban se yawan ai ka memorandum bu bat ngin lei lu sa state government so chief minister so DCA minister ba ngin ai memorandum sekiru bat ngin pek kay kabami nata ti tangkata he uong kabahaba kinde ya kundo ya state government marhaba kut ni tip hi ba ulat gejala unpan hi ya ka views jong ka state government jong ka DCA nangta masa wanshu dia to ngim persya ya ka digitalization ya ki records ki kingdom ki siap bat ngimlen hero kajing baharu kodan habe de bat tu ngi kershan kendri ba kenwen pat ya ka cross 16 ngim ya ha mar hadu menta mena the philik ban register ki kingdom ki siap ki jongki hapo ka revenue department ka sarkar ka pani ki dulur ki pata kapani baga kadang itu igirang ba asno
Henry kumakalong menta long mi to sure la chule ba tang ki isi juga discount te kamla long yiki ho ni i gajin pendan bakala yiki rira ti yo tau ban le bakala di ben penstam Henry om yo barok kai kata ka isu dua Hey, up, ruko. Shwa ba finshet da ka jo shi ka jo ko umpiang bala pendon kam. Up shwa, namar ka ne ka kta ya ka kot ka kya jong fi pat ka mariang rukum jo. Da ka ba shet da ka ne ka umpiang kan tau bonjat ki jingpang. Henry, pim day pat bante siya nala ne bantang pendono. Henry, minta ka ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban pen kala ya kane ko umpnyang siya ka biodiesel tinamar kata limba ka ruko ka kot ka kya pat kamaryang rukan kta syo